Yap uhe cipai ka Hezbollah ha ka jingsha thombor jong ki drone jong ka Israel ha South Lebanon. Uwe uhe cipai jong ka Hezbollah ula yap ha ka jingher thma jong ki drone jong ka Israel. Ha ka Authariat al-Sayhat jong ka Lebanon. Kabadon ha pedeng jong ka Sidon Batayar. Ha ka Portman Step jong ka Siningkong. Ka IDF ka ong bakala thmu yu Hessian Ali Nazar. Ubadai Deputy he jong ka Hezbollah unit South North. Kabadon ka jingkit kli ban penpo ya kiteria le tu sia Lebanon. Kum si benta jong ka benta jong u. Ka IDF ka ong bau Nasar ula trei rengkat bat ka Iran. Ban penpo tu ya kiteria le. Bat ka pisa sia Lebanon. Ban penpai biang ya ka bor sipai jong ka Hezbollah. Kato katne na kitiar bat kapisa lapan poitu leng baka katling sun jong ka Beirut lakam kisipai ka jinghir thma persya ya ka unit South North hapadeng ka thma ki kan thop ya ka jingsya penyap jong uhe jong ka unit u Muhammad Jafar Qasir ha ka basdang jong ubanai oftabar al-Hajar Arpsau bad ya unong bujli jong u Ali Hasan Garibs ha Damascus kato kat ne tayo hadin rengkat bat ki weipat ki he spai bahak lidu